Ka bynta kaba ngin ïa sngap na ka ktien ka jong U Blei bad ngin ïa puson ha kane ka khyllipmat ka dei na ka shithi sha ki Hebru, ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 38. Hynrei uta uba hok jong nga un ïa im na ka jingngeit. Hynrei lada un kynran da dien, ka mynsiem jong nga kam sngewbha shuh ïa u. Lada ngi, haba ngi pule ïa kane ka bynta jong ka ktien ka jong U Blei, ka ïathuh shaphang ba uba hok un ïai im, ong ka ktien ka jong U Blei. Un ïai im, ym dei ba im tang shisien arsien. Ka jingkylli mynta ka long, uei uta u briew uba hok? Bad balei u dei ban ïai im da ka jingngeit? Te ki long ki artylli ki jingkylli kiba ngin jubab ha kane ka janmiet kaba mynta. Ka jubab kaba nyngkong shaphang uei u briew uba hok. U briew uba hok u long uta u briew u bym don satia kano kano ka jingpynrem ha khmat jong U Blei. Ym don uno uno u briew uban ym don kano kano ka jingpynrem. Ym don uno uno u briew uban long uba hok. Baroh ki don hapoh ka jingpynrem. Baroh ki briew ki long kiba pop, ong ka ktien ka jong U Blei. Ngi shu ïa tip, ngi shu ïa pule barabor ïa kata ka bynta jong ka ktien ka jong U Blei. Kumno lah ban don uta u briew uba hok? Uba kumno don u long uta u briew uba hok? Ngi pule bad nga na ka ktien ka jong U Blei kane ka por ba ym don uwei ruh uba hok. Na ka shithi ka jong u Paul sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 10. Kumba la thoh, ym don uba hok, em, ym don uwei ruh, ym don uba hok, ym don uwei ruh. Kumno ka ktien ka jong U Blei ka ong, uba hok u ïai im da ka jingngeit. Te ka long ka jingkylli ba kumno uta u briew u long uba hok. Shuh shuh ka Baibl ka ïathuh ba baroh ki briew ki la leh pop. Ngi pule na kajuh hi ka shithi jong u Paul sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 23. Ka ong namar baroh ki la leh pop bad ki la duh lehnohei ïa ka burom ka jong U Blei. Ïa ka burom ka jong U Blei. La duh lehnohei ïa ka burom jong U Blei. Ym don shuh uta u briew uba hok. Baroh ki don hapoh ka jingpynrem. Baroh ka pyrthei ka don hapoh ka jingpynrem. Haba kumta, ïano la pynkylla lane la pynlong hok? Ngi pule bad nga katto katne ki bynta jong ka ktien jong U Blei ha kaba ïadei bad kane ka bynta. Shu phai bad nga sha ka shithi kaba ar sha ki nong Korinth, ka lynnong kaba 5. Namar ngi ong ym don uba hok, ka ktien jong U Blei ka ïathuh ym don uba hok. Baroh ki la leh pop bad ki la duh lehnohei ïa ka burom ka jong U Blei. Ngin ïa peit pat ïa kane ka bynta, namar ngi ong uei uta uba hok. Ngin ïa peit ïa kane ka bynta. Bad kata da kaba ngi pule na ka shithi kaba ar sha ki nong Korinth, ka lynnong kaba 5, ngi pule ka dkhot kaba 21. Namar ïa u bym shym la tip ïa ka pop, u la pynlong ka pop na ka bynta jong ngi, khnang ban pynlong ïa ngi ka hok U Blei ha u. Haba ngi pule ïa kane ka dkhot jong ka ktien ka jong U Blei, ka ïathuh, ka kren shaphang jong U Jisu, u bym shym tip ïa ka pop, u long uba khuid, u long uba kyntang. Um don kano kano ka pop ha u. Hynrei la pynlong ka pop na ka bynta jong ngi. Ka mut ba U Jisu u la shim noh ïa kata ka pop ka jong ngi halor lade hi. U la bah noh ïa ka pop ka jong ngi. Bad kumta ngin shu peit bad nga biang ïa kane ka bynta na kawei pat ka bynta jong ka ktien ka jong U Blei, kaba ïathuh ïa ngi na ka kitab ka jong u Isaïah, ka lynnong kaba 53. Kumno ba U Jisu u la bah noh ïa kata ka pop ba ngin long kita ki briew kiba hok lane kiba la kup da kata ka hok ka jong U Blei. Ha kitab Isaïah ka lynnong kaba 53, ngin ïa pule Ka dkhot kaba 4, ka dkhot kaba 4 haduh ka dkhot kaba 6. Shisha u la bah ïa ki jingkhuslai jong ngi, ba u la kit ïa ki jingsngewsih jong ngi. Pynban ngi la ñiew ïa u ba la pynmong, ba la shoh da U Blei bad ba la pynjynjar. Hynrei la pynmong ïa une namar ki jingryngkang jong ngi, la pynwet ïa u namar ki jingleh bymhok jong ngi. Ka jingpynshitom, ka jingsuk jong ngi ka la long halor jong u, bad da ka jingjem snam la pynkhiah ïa ngi. Hangne ngi ïohi ka Baibl ka ïathuh ka ong, ngi pule hangne shaphang kumno ba U Jisu u la kit ïa kita ki jingbymhok ki jong ngi. Baibl ka ong la bah ïa ki jingkhuslai ki jong ngi. Ym dei tang kita ki jingkhuslai, hynrei wat ïa kita ki pop ki jong ngi ruh. Kata ka long kaba ngi ïohi, ba ngi pule ïa kane ka bynta. La pynmong ïa u namar ki ryngkang, namar ba u kit ïa kata ka ryngkang ka jong ngi. La pynlwet ïa u namar ha u la buh noh ïa kata ka jingbymhok ka jong ngi. Bad kata ka jingpynshitom kaba dei hok ïa ngi ka la long halor ka jong U Trai Jisu. Kata ka long ba ngi ïohi kumno U Jisu u la kit noh ïa ka pop ka jong ngi. Bad ngi ïa pule biang ïa kato ka bynta jong ka ktien ka jong U Blei, ïa kaba ngi ïa pule mynne na ka lynnong 2 Korinth, ka lynnong kaba 5. Ngi pule biang ïa kito ki bynta kaba ong ba la pynlong ïa ngi ka hok U Blei. Kata ka long ba ngi ïohi namar ba U Jisu u la ïap na ka bynta jong ngi halor jong ka diengphna. Nangta ngi peit shuh shuh, ka ong kumne shuh shuh, ngi pule ïa kine ki kyntien. Ka ong ha ka dkhot kaba 17, 2 Korinth ka lynnong kaba 5 dkhot kaba 17. Ong kumta, lada uei uei ruh u don ha U Khrist, u long u jingthaw uba thymmai. Kiei kiei kiba rim ki la duh noh, ha khmih kiei kiei ki la jia long kiba thymmai. Briew bahok u long uta u briew uba U Jisu u la kit noh ïa ka pop ka jong u. U briew bahok u long uta u briew uba U Jisu u la kit noh ïa kata ka jingpynrem ka jong u ha lade hi. U briew bahok u long uta u briew uba namar ba U Jisu u don hapoh jong u, ba u don ha U Jisu, ba u ngeit ha U Jisu, ka la long jingthaw ba thymmai. Kiei kiei kiba rim kim don shuh, ki la leit noh, ong ka ktien ka jong U Blei. Uta u dei u briew uba hok, ïa uba la pynksan ïa u na kata ka jingpynrem. Ngi sa ïa pule barabor ïa ka ktien ka jong U Blei, ka ïathuh. U briew uba hok u long uta u briew uba la ïoh ka jingpynïasuk. U briew uba la ïoh ïa ka jingsiewspah. Ka shithi jong u Paul sha ki Rom, ka lynnong ba 3, ka dkhot kaba 24. Ïa kiba la pynksan ei da ka jingaiei jong u keiñ, da kata ka jingsiewspah kaba ha U Khrist Jisu. Dkhot kaba 25 ka ïathuh, ïa uba la buh paw U Blei ban long ka jingpynïasuk da ka jingngeit ha ka snam jong u, bad ban pynpaw ïa ka hok jong u na ka bynta kaba map ïa kita ki pop ïa kiba la leh mynshuwa ha ka jingïaishah ka jong U Blei. Kata ka long ki briew kiba la ïoh map da ka jingngeit, da ka jingngeit. Ngi pule shuh shuh bad nga na ka ktien ka jong U Blei. Ym dei na kano kano ka jingleh ba ngi long ki briew kiba hok, hynrei da kata ka jingngeit. Ngi pule shuh shuh ïa katto katne ki bynta jong ka ktien ka jong U Blei, ka ong kumne. Ngi pule Rom ka lynnong 4 dkhot ba 7. Ong suk kiba la ïoh map noh ïa ki jingpalat jong ki, bad kiba la ïoh tyllep noh lem ïa ki pop jong ki. Suk uta u briew ba un ym ñiew shuh ïa ka pop ha u. Kata ka kren shaphang u briew uba la ïoh map noh ïa ki pop ki jong u. Briew ba hok, la pynlong hok da ka snam, da ka jingïap ka jong U Jisu halor jong ka diengphna. Hynrei uta u briew ba hok, tang ba u long briew ba hok, kam mut satia ba kam don shuh kano kano ka jingeh, ka jingïashem, ka jingïakynduh ha ka jingim ka jong u. Em. La ngi long kita ki briew kiba la ïohsait da ka snam ka jong U Jisu. Kam long, kam mut satia ba ngi la ïoh ba ka jingim jong ngi ha ka pyrthei ka la long kaba suk. Namar ngi hap ban long ki briew kiba im riewblei. Ba ngi im ha kane ka pyrthei kaba pop, ka pyrthei kaba kynriang, bad ka pyrthei kaba dap tang da ki jingïaleh. Ngin peit bad nga na ka ktien ka jong U Blei. Ka ong kumne, 2 Timothi, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 12. Bad baroh kiba mon ban im riewblei ha U Khrist kin shah lehbeiñ, lane kin don ha kata ka jingeh ka jong ki, lane ha ka jingjynjar. Kiba mon ban im riewblei ki shah ibeiñ, shah peit poh, ki im jynjar. Katba nang mih ki sngi lei lei mynta, ka la don kata ka jingpynshitom beiñ kaba khraw, ka jingleh beiñ ïa kita kiba ngeit ha U Khrist Jisu, ïa kita kiba ngeit, kiba bud. Ïa ka daw ka Baibl ka ïathuh, ka ong, u hap ban ïa im da ka jingngeit. U hap ban ïa im da ka jingngeit. Ka daw ka long namar um shym la kular satia ïa kano kano ka jingsuk, ïa kano kano ka jingsuk. Hynrei pynban U Jisu u ïathuh bad u ong, shaphang ki jingeh kiba ngi ïashem bad ngi ïakynduh. Ngin pule biang bad nga na ka Gospel u Ïoannis, ka lynnong kaba 16, ka dkhot kaba 33. Nga la kren ïa kine kiei kiei ruh ha phi, ba phin ïoh ka jingsuk ha nga. Ha kata ka pyrthei phin ïoh ka jynjar, hynrei to long shlur, nga la jop ïa kata ka pyrthei. Jisu u ong ïa ki synran ki jong u ïa kine ki kyntien. Balei u la ïathuh lypa? Ka daw u la ïathuh lypa ba kin don ki jingeh, ki jingshem, ki jingkynduh. U ong, ha ka pyrthei phin ïoh ka jynjar. Tang ba ngi la ngeit, kam mut satia ba ngi la ïoh ta ka jingsuk. Hooid, ngi ïoh ïa ka jingsuk ha ka mynsiem ka jong ngi. Hynrei ha kane ka pyrthei kam don ka jingkular ba ngin ïoh ïa kata ka jingsuk. Nangta shuh shuh ngi la pule kita ki bynta jong ka ktien ka jong U Blei. Khamtam katba ki sngi ki la nang ïaid na kawei ka por sha kawei ka por, nang tyllun ba ngi im ha ki sngi kiba eh haduh katta katta. Ngin shu pule biang ïa kawei ka bynta jong ka ktien ka jong U Blei ban pynskhem ha kaba ïadei bad kane ka bynta. Ba ynda ngi la kylla kaba mut, ynda ngi la pdiang ïa U Trai, ynda la ïoh map ki pop ki jong ngi, hooid, ngi don ka jingsuk bad U Blei, ngi don ka jingsuk bad ki briew. Hynrei kam mut satia ba ngi la ïoh lait noh na kita ki jingeh bad na kita ki jingjynjar. Ngan pule biang ïa kawei ka bynta jong ka ktien ka jong U Blei na Ki Kam ki Apostol, ka lynnong kaba 14, ka dkhot kaba 22. Ki la pynskhem ïa ki mynsiem jong ki synran da kaba sneng ïa ki ban ïaineh ha kata ka jingngeit. Bad ka dei ba ngin bsut shapoh ka hima U Blei lyngba shibun ki jynjar. Ha kane ka, ha Ki Kam ki Apostol ka lynnong ba 14, ka dkhot kaba 22, ngi i ba la ïathuh shaphang kumno ba u la lynmaw ïa u Paul hapoh Lystra, ka jingshem ka jingkynduh ka jong u Paul, ki jingeh ki jong u Paul kiba u la shem, u la kynduh ha ka jingim ka jong u. Ta ka long kaba ngi i, shait pule barabor shaphang ka jingshem ka jingkynduh ka jong u Paul, um shym mad satia ïa kata ka jingsuk. Ba ngi i na kata ka daw la sneng ïa kita kiba ngeit, kita kiba la ïoh map noh ïa ki pop ki jong ki, ba ki donkam ban long ki briew kiba pynkhreh lypa, kiba tip lypa ba ym dei tang ka jingsuk, hynrei pynban ka jingjynjar. Nangta ngi peit shuh shuh bad nga katto katne ha kaba ïadei bad kane ka bynta. Balei ngi donkam ban im da ka jingngeit? Balei ngi donkam ban ïa im da ka jingngeit? Namar kiba bun ki jingeh bad ki jingjynjar kiba ki briew kin ïashem bad kin ïakynduh, la ki long kiba la ngeit bad kiba la pdiang ïa U Trai ruh. Ngi pule bad nga ïa kawei ka bynta jong ka ktien ka jong U Blei ha kane ka por. Bad kata ka long ki jingeh kiba kumno, ki bun ki jait jingeh, hynrei ka don kawei ka jingeh kaba ngin ïa peit. Bad kata ka long, ngin ïa pule na ka Gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong kaba 24. Kawei ka jingeh khamtam kaban jia ha ki sngi kiba khatduh. Hooid, ka la jia ha ki sngi kiba mynshuwa. Ka dang ïa jia na kawei ka pateng sha kawei ka pateng, bad khamtam ha ki sngi kiba khatduh. Gospel Mathaios ka lynnong kaba 24, ka dkhot kaba 9, ka ïathuh ka ong kumne. Hooid, ngi ïohsngew ha kine ki sngi shibun shibun ki jingjynjar ha ka pyrthei, ki thma, ki jumai, ki jingshukor bapher bapher. Ngin ym ïa pule ïa kata ka bynta. Hynrei ngin ïa pule tang ïa kane ka bynta ba kata ka long na ka dkhot kaba 9. Ynda kumta kin ai noh ïa phi ha ka shitom, bad kin ïa pynïap noh ïa phi, bad phin long kiba la shun da ki kynja bynriew baroh na ka bynta ka kyrteng jong nga. Ka wan kata ka jingshun noh jong ka pyrthei. Ka pyrthei ka shun ïa ngi namar ba ka shun ïa U Trai Jisu. Ym dei ba ka shun tang ïa ngi, hynrei ka shun ïa U Trai Jisu. Kata ka long kaba ngi sa ïa pule barabor, lane ïa tip na ka ktien ka jong U Blei. Ka ong ngin long ba la shun da ki kynja bynriew baroh. Na ka bynta kaei? Na ka bynta ka kyrteng ka jong U Jisu. Ngin mad ïa ka jingshah shun na ka bynta ka kyrteng ka jong U Trai Jisu. Ka don ka dor kaba rem kaba ki briew ki hap ban siew. La dep ïathuhlypa, nga la dep kren, nga la dep pule ïa ki dkhot na ka ktien ka jong U Blei kaba ïathuh shaphang ki jingeh ba kumno ba ngin rung sha ka hima ka jong U Blei lyngba jong shibun ki jingeh. Bad ngi peit hangne, ka ong hangne, ka ong ba kan don ka jingshun. Kam kut tang ka jingshun. Ka wan pat ka dkhot kaba 10 ka ïathuh. Ynda kumta shibun kin ïathut bad kin ïadie paralok. Kan don ka jingthut. Kan don ka jingïadie, ka jingshet kylla paralok. Kawei ka jingshun na ka pyrthei. Kawei pat wat na kita ki paralok, lane wat na kita ki para kiba la ngeit ryngkat. Kan don ka jingïashet kylla, kata ka dei ka bynta kaba eh haduh katta katta. Lada ka pyrthei ka dang shun, kam pat lei lei. Hynrei la wan kata ka jingeh, kan U Jisu u la ïathuhlypa ba wat kita ki paralok kin thut. Namar balei? Namar kata ka jingshah banbeiñ, namar kata ka jingshah lehbeiñ. Ba kin ïadie, ba kin ïashun paralok. Nangta ym dei tang kata, ngin ïa ïaid shuh shuh ka Baibl ka ïathuh. Ka ong kumne ha ka dkhot kaba 12. Namar ba ka pop kan man bun, ka jingïeit kiba bun kan man khriat. Kan poi ka por ha kaba ngim ïohsngew shuh ïa kata ka jingdon ryngkat ka jong U Blei. Hynrei ngi hap ban im da ka jingïeit, da ka jingsngew skhem. Haba wan kata ka jingtlot, haba wan kata ka jingïashun kaba ngim poi pyrkhat bad ngim khmih lynti, ka wan kata ka jingthut, ka wan kata ka jingpynjah, ka jinglong marwei. Haba ka pop ka nang kharoi na kawei ka sngi sha kawei ka sngi. Bad kum ha kata ka por, hap ban im da ka jingïeit. Ba ïa im da ka jingïeit. Ïa kane la thoh u Habakuk ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 4. Lada ngi pule ka kitab Habakuk ka lynnong kaba nyngkong ter ter ngi i shaphang ka jinglong jong kato ka por. Kata ka jingbymman jong ka Judah. Kumno ba U Blei pat u bishar ïa ka Judah da kaba u phah ïa ka Babilon, u phah ïa ki Khaldi ban hiar thma, bad kumta ter ter ngi ïohi. Hynrei kum ha kata ka por, U Blei u kren ïa u Habakuk, u ong, u bahok un im da ka jingïeit. Wat ha kane ka por ka jong ngi, ka ong, un ïa im da ka jingïeit. Bad kum kane ka por, ka por jong ka jingbymman kaba khraw, ka por jong ka jingeh kaba khraw, ka por jong ka jingleh kaba khraw. Hynrei uta u bahok uba la ïohmad, uba la ïohsait da ka snam ka jong U Jisu, hap ban ïa im da ka jingïeit, da ka jingshaniah lut ha U Trai Jisu. Sngi ban im, sngi ba hap shaniah tylli ha U Trai Jisu. Na kata ka daw paralok baroh kiba ïa peit, kiba ïa sngap ïa kane ka jingkren ha kane ka por, long ba la pynkhreh na ka bynta kiei kiei kiban sa jia bad kiei kiei kiba ïai jia man la ka sngi ha ka jingim ka jong ngi. Ngin kynmaw ïa kiei kiba U Trai Jisu u la kren. Kynmaw kiei kiba la kren hangne, khnang ba ngin ym phai dien noh ynda ngi shem ïa ki jingeh ha ka jingim ka jong ngi. Blei un kyrkhu ïa phi kiba shahshkor ïa kane ka jingkren ha kane ka khyllipmat. Khublei shibun.